Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Khuan Hinyo Trip National Awakening Movement Maulai Nonglom Lingba a working president ka Khnam uba Thomas Pasa kalabu da ka Jingthoh Shau Chief Secretary ka Sarkar Jilla ha ka Baydey bat ka Jing Pendam no ya ka personal interview na ka benta ka pose group D ha ka Jingthoh ka seng kala pentip babun sien kala tho bat pha ka chithi kerpan sha u menteri rangba ka Jilla u Konrad Sangma ban pendam no ya ka personal interview na ka benta ka Jingthung kam ha ke pose group B group C bat group D da ka ba ai khublei ru ya ka sarkar halor ka rai ban pendam no ya ka personal interview na ka benta ki pose group D ka balapin bana link ba ka notification Hindray ka General Administrative A Department ka sarkar Meghalaya kalapin mi ya ka khubor light kam ne ka advertisement ban thung kam ya ki pose kum u room bearer peon sweeper cleaner bat kiwe ha ka resident commissioner ka Meghalaya House Hanong ba Delhi bat layathu ba u under secretary u General Administrative Department ka Jilla ulapin mi ya ka call letter ban khot ya ka personal interview kabalabu banlong ha ka hendru trik ulber arhaja apun rio kabalong persha ya ka notification kabalapin mi da ka sarkar ha ka arbu khandai trik nailur arhajar apusan nakalian nga jongi ni pagkamaw ba nakalian ng government hading kumangila tho sibong gi Jingthoh siya kami jong CM man Pynduh no personal interview naka group B C bat D ni ai khublei ba sarkar kala Pynduh ya ka personal interview naka group D ha lubak notification ko at trip masa perba aja pusat ndai hagini kini sni plan yi bar kala SAD department kala kami ya vacant post men apply post jong peon sweeper cleaner tater ma kiwan tre yang tiap po Delhi Meghalaya House but hakini kinit sini pada ngi iba nakaliang jong under secretary jong ka SAD ila thaya ki city cut interview tera kaliang ka jong sim ba kanila SAD jong cut tu ka persya ke ga sarkar kala patha lamba kan notification ga bar santrip nai September ada usan khabala ong saikra ba kinton tang ki test back numla asuan penlong ya ki personal interview te mila aj city chief secretary mtal sini ban pentip si ya kene ga jing persang luka city ban khat ya personal interview khana ba na kale kami ju CS pada ila le ya beran kam kamang ba jumi hi ni ai ka city chief secretary ni pentip si ba kat kum ga jing batha ka jong sarkar na do ka at pandai tere mulai September ajar usan hakabala tho sai kadar ba nado ka sitre ko Oktober ajar usan onomla asu ban pelong ya ki personal interview hak ba ki thungkam haki group D post bat menta pada ka SAD pada ka penkhanya kena notification bat kala khot personal interview ya kan ni ketimtik ni ais kami chief secretary bat ni kermen man kele chief secretary in some action ni but in me ka in batha ka SAD pada ban cancel ke ka personal interview bat ban gai betang na ki test khang ba ka ko thukam ka long ka khoi basuba khlam da don kam ki long he ki long hai bat lara ka SAD pada ka ya syahmat man pelong ya person tu ni ka pa syakra pada ba ka SAD kam sim kya ka notification ka direction jo ki high authority ka bat ka high authority kim le pada lo ni mun ki kam don jumut kata ka notification pada ba orang Pynduh ya personal interview na ka group D pada